Kipat ba nong kersan ke TMC kile lumbel lien haka Liengsuiñ umroy ban pediang Burom ya ka kli edu ke TMC haka khat artarik uno pra ar hajar ar puar. Kilong kemie kisamla bat kirang ba kila pediang Burom ya ka Mamata ka balawan jungo asngi ya ka Megalaya shibenta ka jingelap election jongka haka jela.